ka jingkren jong itu i bah na ka seng bhalang mo, na ka ngam nang bynjer kyrteng. Hynrei ka long ka ktah ka ïa nga mo, namar ka jingkren jong i kumba i la ïohi ba nga poi ïa thiah ba u dkhar tharai. Hooid, ka jingïakren te nga kren. Hynrei ngam pat ju don jingïadei ei ruh em ba u dkhar sha mo. Namar nga nga ba shong ïew te ki wan ki customer dkhar ruh nga kren, ki wan Khasi ruh nga kren, wan ki English ruh nga kren. Te ong itu i bah lada phi dei uta u khun shynrang jong ka kmie, leh kumta. Peit shuwa kitu kitu sa ki point. Nga lei nga leh aïu, nga kham thad ïa ka jait jong itu i bah. Nga thad ïa ka jait la jong nga. Nga thad ïa ka long ri nga la jong nga. Na mynta jong nga, na mynta ki khun. Ka don ko ïa ka kynthei kaba shong khrong hangtei hapoh kane ka neng. Te nga i kito ka kynthei namar ngi hapoh sor Shillong, ngi hapoh jylla jong ngi, ngim pat don mano mano ban khrong. Ngim pat don mano mano ban khrong. Te katei kawei ka jait bynriew te nga kynnoh balei ka khrong haba ka municipal ka la ai ka jaka ba kan shong dukan, nga lyngngoh kano rukom ka khrong. Te dei tang ba ka matlah ki khmat ruh hooid ka lah ban khrong. Nga lyngngoh ba ka kti ka biang, ka kjat ka biang long, ka long thamla te ka shong te ka shong standard ba ka peit bun ba ka rkhie long kam itynnad te ka pynthohbria ïa ka jait bynriew. Dei na ki kynthei jong ngi kiba pynthohbria ïa ka jait bynriew jong ngi. Namar ba dei na ki kynthei ruh ba lah ban pynkiew ïa ka jait bynriew jong ngi. Namar ba balei nga ong kumta, namar bun hi ka jait bynriew jong ngi Khasi, kynthei nga ai ngam ong lut baroh kiba long jakhlia.